Kami telang ka bakriat bat kelacan ru ka por Khristmas. Kibriu kibon kaman pan kujing pan kujsam. Man yo ban penram pan itenan aban ta ka Khristmas. Kibriu ki athit ki chance aaj ban yo ban pan aaj ala de. Ki like Khristmas ki thaba haman la ka wei pa ka wei ka ying. Hanrai ladan ka wei ka long ying ka badan kata ka snong. Wala ka telang lawan. Kim yo ban thit ki chance aaj. Hanrai ki hap ban susong hajan ka tpai haying setja. Ban yo ban pan aaj ala de. Kia rantang arngut ka keme badukon jangka bakar tengu ithan kacingduk yiki kaban namar baka keme jang ithan kadan akamet ka bom koj bom khia bha ka hap bandi dawai man kasngi khnang bakan la ban let bela lada kamyo dawai kamut ka hap ban susong haying namar kacingpang ya ka kaban ka hap bandi dawai man kasngi omlong ban pep kacing im jangki kalong bacencar teng tang kaca kim yo ban bam kadang ithan lastang khana ba upat yiki wei pat ki parakhana ya kemen ki ya phu samberke ki phong ki chan bas a kadwa ma upat uhap ban phong ki sapti bala sedap namar ka keme jang u kam chu yo ban thit sapti thma ya u handrai udai pat u khana ba tip singi chu ut chu khnyum ya ka keme jang u uhun namar utip ba ka keme jang u kam yo ban thit sapti thma ya u watang kaca bakin bam kim da yo tikna man la usnam tang supoi ka par Christmas su ithan uchu kwa sapti thmai ban yo ban phong ban let chinga sang reba pli chu yo re chu pap sa chinga sang ulet bet ki wei pat ki parakhana ki pet ya u mare tang ma u bom phong da ka sapti thmai ki dan ka to ka ne ki khna ki kiran ban ya u ki ong ya u balai phim pha thit sapti thmai ye imei jong phi balai phi wan chinga sang da ki sapti barem u ithan chu angai e yeki apo mtsim sngoram mat ulet saying banyam ka kame chang u ka ong balai khun piang u ya tho baki parlok chang u ki benya u ba u phong da ki saptirim ka kame chang u ka sngu sun ai ya u bat ka ai mtsim ya u ong pitip khun u play u e te khun ya phi wala da phi phong da ka saptirim makana phi let sa chingya sang pitip khun u chisu chu pat ya ka sapti thmai do pat ya ka do no chang phi u ithan u ngai ya ka kame chang u ba ka kular ya u wala simsnam ngan sa thit sapti thmai ya phi ma khun ithan u ko ngu ba dokumen bha on sa yo sapti thmai la simsnam handrai man la usnam gi chingkular ka kme chang u ka shukut namar kam chu yo ban pan thet ya u hap ban phong da ki chu ki sapti ki ba chu phong man la kasngi kat ba ki wei pat ki kme chang ki parakhana tang su chan poi ka par Christmas ki bon kam ban let yeu ban thet ya ki chan thmai na ban ta ki khon chang ki ban thet kif na ban ta chang ki kasngi Christmas abaki khna ki wai chinga sang ki khoblai ki ti kilyang iwei pat pat ki ai ki ching ai snga bha iwei pat handai chudan ba ai khoblai ne ban ai kif ya u shong ha kandang ban pat ya ki wei pat ki para khna ba ki kamen ki phu samar khe ki ra la ka kif ha ka khti chang ki ma u pat ba pli u ha ban let phai thili amdan wartang iwei ru ban ai khoblai ya u ithan us sngoram bha haba wan phai sa ying ka dor jang u ka sngo diaw ka kame jang u ka tep alai khun jang ka sngo si apa man sem kala ong asim snam nga dai bet ban pan kamen ye khun jang a me jang u kala tre September asisnam ban yo ban pelang pisa na ban ta ka Christmas ban yo ban pen thit gift Christmas bar ka sapti thma ye khun jang ka anda ba ka Christmas kala chan poi kita ki pisa kilalot tang ha ka basim dawai bet ban thit jing bam hayeng tayo Christmas kala dai ka kame u ithan klas musi bam tau snam ru kamla ban thit sapti ya khun chong ka kala parkhat ngan le no kumno u khun changa on sa musi ka parkhat da kumno kan thaulan ka poi parkhat ba kan de no dagi sati ya tho chong ka kala law na ka ti chong ka da ka ching cha umat ban yo ban le de no ya ka sati ya tho chong ka haba kala de ban de kala parkhat ba kan de thit no kan san ka kampang ra ya ka sa hospital man sumar ya ka bisa bakal ada bande ya ka sati ya tho changka klalot ban siu ba hospital ya ka ithan lastang ban he ban smothu la parkhan mta usnam ngan nam pha shu yi imei bi in thet kif ne sapti thma ya nga mta usnam manga ngan ai kif ya i lastang ban sinahi dakakat ban ai sngo bhai ka kame chang u ka kame u ithan kala kham koj kelawan saying kasngusi ba kamla ban pendap ye ki chingkular changka la parkhat ba kat kamet kalong la sai kasngi khun changa on sa tom phayanga
menta ba ulah he ngam tharai syu ba un ngai dengan ong ai ya u kat bau ithan pat udan ka ching sngo thu hata ka met ulah lech pet ka kame jong u yu i ka kame jong u kala ya thia lech ban bu halor jong ka met yin set cha ka kif ka ba umot ban ai ka kame jong u bat ulah lech thia no hata ka step ka ba deru ka sngi Christmas ka kame u ithan kala kandet na ba thia ka sngo kuslai bha kala khe kala lech bet yin set cha kala lango ban yu i ka wai ka kat halor met aba kala sim bat kala pet kadai ka kat ka ba itanat bha bala tho hangta mei ba i mata usnam ngam kwa kif syu ne sop ti thmai amar menta nga tep ba phide ma phi I ching ai ba koror tam na banta jonga ba bule u ai nga om don syu de ki wei pat kak me jong u tang su pule kita kala chau mat bat kala yam ba kompoi par khat ba kun jong ka menta la sung thu ya ka ching chin char jong ka ha ka ta pol la dan patit ching khang kala let ban pule bat yo I ka wei ka kan thai ka badai ka nong hikai Sunday school jong u klawan ra sibun ki sop ti thmai bat ka kif na banta jong u kala kali u ithan udang thia ho ot ka kme jong u kala ong ka ong sim ki ni tamba om dan kam ban ya thu ya u bangawan ai manga ka kame u ithan kala ai khublai ya ka bat kala kamen bha kala let ban pet ya u ithan udang yo thia kala bu e kita ki kif kamera thia jong u ithan udang yo thia u ithan ula kandet na ba thia yu I kita ki kif bat wut ula khe ban pet yu I sibun kita ki sop ti thmai la kamen bha la let ban kutup I ka kame jong u la ong kublai sibun mai ba phila ban thet yanga ka kame jong u kala kutup bat kala pu sam khe ya u ithan la khre wut ban yo ban phong no kita ki sop ti thmai ban yo ban let sa chinga seng la phu mot phu mat bha anda ba ula poi si mane kanong hikai Sunday school jong u kala pet ya u kala let ban ai khublai ya u kisngo kuman bha ba kala yo ban penthet sop ti thmai u ithan mar baro kat kita kisnam kala supet bat isin ai ya u shong ha kandang u ithan ula ra ai kita ki kif jong u ban yo ban ai ki parlok jong u bat kiru kila ai khublai bat ai kif kelyang ya u hakapor Christmas ngile kemen ngi thet ki chan thamai ngi bam sngo bha bat ngi klat pat ya ki to kilong yeng ki basam chanchar wat tang ka cha ba kin bam kim yo bha Christmas kadayangi bangin yarap iki basam lanot sam chanchar man yarap iki batuk ki bakardo uci sukres wan sekanek berthai na menta ki bapop ki basam chanchar ki bapang basitam man yo ban map iki pop jangi man pen khia iki chingpang jangi man pen tengan ya ki bakhuslai to ai bakane ka Christmas kan long ka jingkar khu na menta ki batuk ki bakardo ki basam chanchar ki bakhuslai u bulai un pen tengan ya ki